Ka Joint Action Committee ka badai ka jongki kunhon seng bhalang bapher bakan thup ya ka KSU ka FKGGP ka HNYF ha ka lai pautare ku nai lur kila leit pan khang talai ki ar pautali ki karkhana od ding basna bi an hakish nong ka than jirang Ribhoi district. Kani ka kunhon hapo ka jingalam uba S Thangkhiu ubare chairman ka JAC ulaong bakani ka jingkhang tala kala long hadin baka JAC kala bot din ya ki hukum balabu kendon daki an sarkar ba dei ban ajing bit ya kum kite ki karkhana ban pli bat ki balabu poru kat kum ki hukum sarkar penban ki hukum kim ya hap satya bat karukom trikam kite ki karkhana ki bala wanra ya ka jingma ha kamar yang jong kate ka than namar bala supam pathar wat ya ki dieng ki badang lungru. Kita ki karkhana ki dei jong ki bar jela ki bla syurit dengan hasar ngiu jong ki trashnong lakenno ute unoi lam habakran bat kilat pathai khubor bat dei na kata kadau ka JAC kum shibanta banyada bat tingka ya ki ding ki balong gaspa maryang kala khang kherdap ya kita ki karkhana bian bat lada lap padon ki bapli hadin bala khang kin hapan ba khli hi lada JIA nang ni sakhmat la berthan ute unoi lam. Arti. Kani Kamil baru sekata kaya jam tak ada 2 menit. Kan lah dari belakang teman ada lockdown dah kami ada. Kamu ada dong lockdown ke belakang kan ya? Terkum ke jingyo jingtip ba menen do kadang penyai kene Kamil. Oh, menen penyai gena. Kaya ji baru sekata ru. Terkum ke jingyo jingtip jingi. Ini dia yang sedang lockdown sedang tar ni. Lakat nosna meni udah karu lah simwai kene jika jong pihang ni. Ya kene Kamil ban penyai. Mau sufi ngaru sukan songka sini tu. Tu try mendan mana? Judan dah menjuan lah teman. Teh tu kamdan mo ke jingkhang na kalian ke sarkar banong ba sya su ban iwe kini ki mil ki lain ki mil sarkar pila jutip mta. Tep dah cak kat kumujung yai ke pertai tu kumta he ngiru yai lang. Paling bangi sim ya kini ke sinjam ha ko bangi wat ban ha ko bangi lawan ban khang kini ki somel hang ne kade halor ke jing sokhya ke jongi halor ke jing jele jong kini ki mil bi ain ki badon hane ka than jirang jongi ha ka ba kini ki ding ki sit kini ki klau ki prap kini ki ding ki badang red kila excellent lot te kadai ru ko bangi tip ba ka honorable supreme court kala penmi ya ka hukum naduk ka snap kat khandai spa khandai pun reu ban khang ya ki somel namar ka kata ya kamai mariang ke jongi te kat banang mi kisni hang ne than jongi kila jelai bha kini ki somel ha ba ki ding ki badang siput arput ru kila de outlet ting sokhya lor kata ba lada ka jing don jong kini ki somel kan ya don kumne kin ya trai kumne kan wanra ya ke jingjot jong ka mai mariang bat ju ko por ba kata ka next generation jongi kan don hapteng ka jingma te gede kata hi ka ba kongsan ka bangi sokhya halor kini ki jing sim jongi yang ni ka sin jam ha ka bangin wan ban khang ye kini ki somel te sa kwe kuman su banrap ba ka forest and environment department na ka office jong ka range forest officer Bornihat kila de penmi ya kini ka closure notice nak banta ban khang ye kini ki somel nadu ka tarik arfu khnai tarik ubnai Julai 2000 arfu ar habakat kum kene ka closure notice ka bai kila mention hangne ba la ailat ikini ki somil hadin ba kila deb yo ban receive ya kene ka closure notice ba giri ban khang no hapo ka sitayau te kumbang itip ba arfu khnai tarik Julai 2000 arfu ar kan kun no tang hapo sitayau ka bamut ba ha ka khnai tarik jong u benai Agos la dei ban sange no Henry wat la hadin jong kata kini ki somil kim buram bat kidang ya yele persya dak ba ki ya trai hadu ai kini kisni ki ba minin ki ba mentaru te nalor kata nakaleng jungi ka JAC ngila banrap susu dak ba ngila ai ke jing pentip syaki bor ba halor kum sya ka office jong u beat officer halor kini jing jele jong kini somel bar ju ko por ke jing don jong kini closure notice hande ki klamsiam kono action te nalor kata ngipat ngidon ke jing sokhya tinggal sim hino garai ban khang hino dalade yakini ki somel bat ngi kerpat ya ka forest department garai ban khang si sendon yakini ki somel umdai su ban pli hadin bangi lawan khang manginang ne ya kata labun sin bhangi lawan yakendo te nagleng jungi ngila kerpat ba kimdai su ban ayak NOC pakin yo ban bu somel Henry kata ke jing kerpat jing klong len oi namar manakleng jung ki kim sngap bat ki ai ban hi ya ki pi kimel ki badang i thamai ki lasdang ban bu menta te halor kata ngim ban se ban sim hi gane ka sinjam yak bata ban ngin le hi na lade
Kumbang itip mata kimil hangne baru kila don yak arpau tali. Tela da don mano gibawan pli yak ni katala kabamut ba ki kinsim hi gejingkit kli. Nakaleng jungi kaseng im dani bat ke sinjam wangin le kalong ba ngin ai gejing tho so ka forest department ba kadai bensim yak action. Halur kini kimil bala don hangne.